Ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya kilayo ban kemno ya sangot kinong Bangladesh ki batmu ban wanrong tu sha uput usam jongkari na ki benta khaput ka Southwest Garo Hills District. Kani ka jingyo kem ya kini ki briu kalawan long hadin ba ki BSF ha ka Henry tarik jemang kilayo ya ka jingtep ka bathikna ha ka bayade ba ka jingdon jong ki briu na Bangladesh ki ba persyang ban wanrong tu lingba ki jaka khaput. Ha kani ka jingkhanra ki BSF na ka 50th Battalion kila sakhi ya kalit kawan jong ki kattu ka ningut ki beriu ka bapen subajur ha ki benta khaput bat ka bala perlong bakin pen up shrib bat yok ban kemno ya sangut kinong Bangladesh ki badai na ka thany Mimen Singh Gajipur bat Nowgaon District ka Bangladesh. Hadien la IT no ya kini ki beriu syapo Mahendraganj Police Station ha Southwest Garo Hills na ka benta ban pelong syuk-syuk ya ka jingta okit bat ban le yak badan kam kat kum kaan. Na kaliang ki Sipai BSF ki dangai beteng ban long ki bapit ngor bat penjor ya ka jing pahara ha ki jaka khaput ke India bat Bangladesh kenang ban pentik kena halur ki kam syong shangan jongkari bat ban tek lakam ya ki kam baman lingba ki jaka khaput.